Ka Sarkar jela ha kesengi palai kalapenmi ya ka hukum bapta ya ki district election officer DEO ban hukum ya ki dor barsnong lani rang barsnong ba kim dai ban khang ha ka ban pelong ya ki jing yalang pajba lani public meeting jong ki seng san perthai ha kani ka election MDC ka ki HADC bat JHADC ka ban long la RPW terik urumpang. Kani ka hukum kalami na ka Deputy Secretary Katanat District Council Affair ka jela ka kong M. Shira ksiar ha kalai peu tarik halor ke jing ujor jong keseng Voice of the People Party WPP badawa ya ke DCA bahkan penmi ya ke jing petak bakalum ya baro kirang baksnong bakin kiar na ka basim ya kano kesinjam kaban keta ya ke jing penyat ya ke election ka balai lut bat ka bom ya syak liang. Ha kasithi sya u Commissioner and Secretary Katanat DCA u General Secretary bat MP ka WPP u Dr. Ricky AJ Sengkon ulokano bakarai jong ki katokan ni kirang baksnong lani sordar snong kala penduklat ya ka WPP bat ya ki kertong jongka ban penlong ya ki jing yalang pajba lani public meeting ban jalap election. Kani ka jing ujor kalami tang hadin katokan nesngi hadin ba kemaulai taun dorbar lembat ki kertong ki lemon jor ban ompelong ya ki election MDC ban wan kum kata masa ban penlong ya ki jing yalap election tang daki common platform habaro ki snong kamaulai omsyu da ki jing yalang pajba ka maulai taun dorbar kala sim ya kani karai ha ka jing don lang u kertong ka WPP ban aireng na maulai bat ki wei ki kertong iya kani karai la pensyong nong rim halor ka jing ud jing nam jong ki kemi kikpa namar baki kun ki kti jong ki kidang don hapdeng ki eksamin beper jong kami khalaya board of school education embos kat kum kai hukum ka Deputy Secretary kalong babaro ki dor basnong lani rang basnong kidai bansya ya barok ki seng san perthai kenthop ki ketlong simet bakin perlong ya ki jing yalang pajba.